Namar me la wan sha ka pyrthei ko Trai ban aiti noh na ka jingim ko Trai. Ban ïeng ïa phi na ka bynta jong ngi. Me la knieh ïa ngi na ka duh jong ding Trai. Me la pyllait ïa ngi na ka jingïap bymjukut Trai. Trai, namar kata ngin ïaroh ïa me ko Pa ba ïeit jong nga ki por baroh. Ngin pynbna ïa ka kyrteng ka jong me, A Blei jong nga. Oh, ngi ïaroh ïa me Trai. Ngi kyrkhu ïa me Jisu, Blei jong nga. Oh, ngi ainguh ïa ka jingïeit baphylla ka jong me Trai. Oh, me la ai ïa ka jingim jong ngi. Ngi rah la ki kti ban ïaroh ïa me. Ngi kynnoh la ki sur ban pynbna ïa ka jingkhraw jong me Trai. Namar me long U Blei bad U Nongpynim jong ngi, Jisu. Yes, Lord. Ngi leit ban mane ïa U Trai. Oh, oh. Trai, jingim jong me ka pynim ba tyngka ïa nga. Ka sngew ïa jingmaïa. Sngew ïa jingmaïa. Nga kwah ban long junom ryngkat bad, oh, Trai, jingïeit jong me. Trai, jingïeit. Yes, Lord, ka dei ka jingïeit ka jong me, ka Trai. Ka pynim, ka pynkhiah ïa ka jingim ka jong me. Oh, oh. Nga sngew ïa jingmaïa, nga kwah kaba kordor ko Trai. Ka jingngeit kaba ym shym kylla. Ka jingngeit kaba sngewthuh Trai. Oh, me la ai sha u khun bynriew na ka jingïap halor diengphna. Me la ïap ïa pli na ka bynta jong ngi. Kane ka dei ka jingngeit kaba shisha Trai, da pynpaw sha ngi. Blei jong ngi, ngi ainguh ïa me. Oh, ngi pynban burom ïa me ko Trai. Shano me dei leh? Ka jingbha, ka jingisynei, ko Blei, ka jingim ka jong ngi. Trai, ngi wan ban mane ïa me. Ngi wan ban mane ïa me. Ngi wan ban kyntiew nam ïa ka kyrteng ka jong me. Jisu. Ngi ïeit ban mane ïa me. Ngi ïeit ban pynbna ïa ka kyrteng kaba khraw tam jong me. Oh, hallelujah, Trai. Hallelujah, Trai. Yes, Lord. Ante po. Ngin ïa im na ka bynta ka kyrteng ka jong me. Ai ba baroh ki briew kiba don ha kane ka jaka, ngin ïa im na ka bynta ka kyrteng ka jong me. Kin ym im tang na ka bynta ïa lade ko Trai. Kin ym im tang na ka bynta ka ïing ka sem Trai. Kin ym im tang na ka bynta ka imlang ka sahlang Trai. Hynrei ai kin im na ka bynta jong me. Ai kin sngewnguh ïa kane ka jingim kaba me la ai sha ka jingim ka jong. Jisu, ko Blei jong. Ai ngin ïa im namar jong me Trai. Haduh kane ka sngi ba ngin ïa shah bad me ngin Trai. Oh, hallelujah, hallelujah. Trai, ngin im namar jong me. Bun ki briew kine ki sngi Trai, ki im na ka bynta ka doh ko Trai kaban jot noh. Khyndiat ko Trai kiba im na ka bynta jong me. Trai Jisu. Nga tip ko Trai me ïeit ïa ka jingim jong ki briew kiba don ha kane ka jaka. Ha kane ka jaka Trai, ai kin jied ban im na ka bynta jong me. Ai kin jied ban im na ka bynta jong me. Hallelujah. Oh, dei tang ma me ko Trai. Me ai kata ka jingngeit kaba shisha. Ka jingngeit kaba khuid, ka jingngeit kaba sngur. Ka jingngeit Trai kaba lah shuh ban pynïakhlad ïa Trai Jisu. Hallelujah. Oh God. Hallelujah, Trai, ngi ainguh ïa me. Ngi ainguh ïa me Jisu. Ngi ainguh Trai ïa ka jingngeit kaba phylla kaba me la ai. Sa tang khyndiat ko Trai ngi kynmaw ïa ka sngi jong ka jingwan long briew jong me sha ka pyrthei. Hynrei katba mut Trai, kiba ong ngan ai la jingim sha me. Oh Jisu. Hallelujah. Trai Jisu. Ngi ainguh Trai. Ngi ainguh. Ngi ainguh. Ngi ainguh Trai. Thank you, Jesus. Thank you. Hallelujah. Hallelujah. Oh, Jesus. Thank you. kyrkhu ïa phi. Sngewbha ban ïa shong bad aiti noh ïa phi. Ka long ka burom namar ka kyrteng ka jong u Jisu. Ba phi la shah ïa ngi ba ngin ïeng ha kane ka janmiet sa shisien pat. Ngi ngeit namar kane ka shnong ka jong phi ka don ïa ka jingsheptieng ïa u Trai. Ngi ngeit phi ïa u Trai. Bad ha kane ka janmiet ngan ym pynslem ïa ka por ka jong nga. Ngan aiti noh ïa i nongkren iba la dei ban kren ha kane ka janmiet ka ktien ka jong U Blei. Bad sa shisien pat nga khot sngewbha ïa phi ba phin shah shkor khyndiat por ïa ka ktien ka jong U Blei ha kane ka janmiet. U Blei un ïoh ban kyrkhu ïa ka jingim ka jong phi. Kane ka por ngan aiti noh ha i Pastor S L Lyngkhoi iba dei ban kren ha kane ka janmiet ïa ka ktien ka jong U Blei. Ka jingkhublei ïa phi uwei pa uwei baroh ha ka kyrteng ka jong U Trai Nongpynim Jisu Khrist. Ngi don ha kane ka janmiet, ha kane ka jaka. Na ka bynta ïa ka ban pynsngew phi ïa ka ktien ka jong U Blei. Bad namar kata, kane ka long ka jingkyrpad jong nga na ka bynta jong phi ba phin pyllait por shipor ïa ka ban shah shkor ïa ka ktien ka jong U Blei. Bad ngi skhem U Blei u don ïa phi ha kane ka janmiet ïa ka ban kyrkhu ïa ka jingim ka jong phi, ïa ka ban ktah ïa phi, ïa ka ban plie ka ban kynja mynsiem ka jong phi, ba phin ïohi ïa lade bad dei hangta ka ban pynlah ïa phi ïa ka ban phai ban pynrit ïa lade ha ki kti ki jong U Blei. Bad namar kata ngan ïaid noh shaphrang ïa kaei kaba nga kwah ïa ka ban kren ïa phi ha kane ka janmiet, ka khubor na ka ktien ka jong U Blei. Bad nga kwah ban ong ïa phi ha kane ka por, ko ki khun ki jong U Blei kiba don ha kane ka jaka, naba ngi im ki sngi kiba khadduh bad kiba eh. Kane ka por ïa nga bad ïa phi ïa kaba ngin wad ïa U Trai. Kane ka por ïa nga bad ïa phi ïa kaba ngin jan sha U Trai. Bad ba ngi khmih na ka ktien ka jong U Blei, la nang pyndep bad nang ïai pyndep ïa ka jingthoh na ka ktien ka jong U Blei. Bad namar kata nga kwah ban ong ïa phi, to ngin pyrkhat ïa la ka jong ka jingim. To ngin pyrkhat ïa la ka jong ka jingim. To ngin pynpeit ïa la ka jong ka jingim. Ha kane ka janmiet ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh ïa ngi sha ka Hebru ka lynnong ba 9 ka dkhot kaba 27. La buh ïa u briew ban ïap tang shisien bad hadien kata kan wan ka jingbishar. Ktien ka jong U Blei ka ong la buh ïa u briew ban ïap tang shisien bad hadien kata kan wan ka jingbishar. Nga kwah ban ong ïa phi lada ka jingim ka jong u briew kan kut tang ïa ka jingïap, ngam donkam ha kane ka jaka ïa ka ban wan ban ïeng ban ïalap ka ktien ka jong U Blei. Hynrei namar ka jingim ka jong u briew kam kut tang ïa ka jingïap, hynrei kan wan ka jingbishar. Bad namar kata ngi ïeng ha kane ka jaka ïa ka ban ïalap ïa ka ktien ka jong U Blei. Bad nga kyrpad ïa phi ha kane ka janmiet, pynlut ïa ka por shipor ban shah shkor ka ktien ka jong U Blei na ka jaka kaba phi don. Ka shithi sha ki Hebru ka ïathuh ïa ngi, ka ong kumne, ka lynnong ba 6 bad ka dkhot kaba 23. Kata ngin pule ïa kane ka ktien ka jong U Blei ïa kaba la thoh hangne. Ka Baibl ka ong kumne, sngap ngan pule ïa ka kumba ba ka bainong jong ka pop ka long ka jingïap. Haba nga kren ïa ka jingïap hangne nga kwah ban ong phi, kam kren ïa ka jingïap ka doh. Hynrei nga kren ïa ka jingïap jong ka jingïakhlad jingduh na U Blei ha kane ka sngi jong ka jingbishar. Bad ka Baibl ka ong namar ka bainong jong ka pop ka long ka jingïap. Nga kwah ban ong ïa phi, ma ngi baroh ngi la leh pop ha ka ktien ka jong U Blei. Bad ngi la duh lehnohei ïa ka burom ka jong U Blei. Bad ka bainong jong ka pop ka long ka jingïap. Nga la pule ïa phi mynne na ka Hebru lynnong 9 dkhot 17, kaba ïathuh ïa ngi, uba la buh ïa u briew ban ïap tang shisien, bad hadien kata kan wan ka jingbishar. La buh ïa u briew ïa ka ban ïap. Ym don uwei ruh uban lah ban pyllait ïa lade na ka jingïap. La u long u briew ba don ïa ka spah, la u long u briew ba don ïa ka jingnang jingstad, la ka long wat ki super specialist, ki doctor super specialist, kin ym lah ban pyllait ïa lade na ka jingïap. Namar kata ka dei ka jingbuh beit ka jong U Blei ïa u briew ba ka dei ba un ïap. Hynrei kaba nga kwah ïa kaba ngin ïakylli ïa kane ka janmiet bad kata ka long, shaei ba ka mynsiem jong ngi kan leit ynda ngi la ïap noh nangne? Shaei ngin pynlut ïa ka bymjukut jong ngi ynda ngi la leit noh nangne? Kynmaw ïa ka ktien ka jong U Blei ba ka ïathuh ïa ngi ïa ka jingwan ka jong U Jisu sha kane ka pyrthei. Bad la kren ïa kane ha u Joseph, ban ba la mut ban pyllait noh jar jar ïa ka Mari. Bad ka ïathuh ïa ngi ka jingwan ka daw jong ka jingwan ka jong U Jisu sha kane ka pyrthei. Ba un khot ïa ka kyrteng ka jong U Jisu, da ba un pynim ïa ki briew na ki pop jong ki. Nga ong ïa phi, la pule ïa kine mynne na ka ktien ka jong U Blei ba ka bainong ka jong ka pop ka long ka jingïap. Hynrei ïa ainguh ïa U Blei ba lyngba ka jingwan ka jong U Jisu Khrist sha kane ka pyrthei, u wan ban pynim ïa ngi na ki pop jong ngi. U wan ïa ka ban pynim ïa ngi na ki pop jong ngi. Bad da kano ka rukom kaba ngin ïoh ïa ka ban pdiang ïa kata ka jingpynim ka jong U Blei na ki pop jong ngi? Ïa kane kaba nga kwah ïa kaba ngin ïakren ha kane ka janmiet. Bad namar kata to ngin shah shkor ïa kaei kaba ka ktien ka jong U Blei ka kren. Kane ka dei kaba u Jeremiah u record ha ka ktien ka jong U Blei, lynnong ba 31, ka dkhot ba 9. Ïa kane ka dei kaba U Blei u plan ban thmu na bymjukut, ha kaba u ong ïa ki ktien, kin wan phai da ki ummat bad ïa ka dohnud kaba lwet. Ngan phai pat sha ki haba ki duwai bad kylla kaba mut. Ngan ïalam ruh ïa ki sha ki wah um bad na ka lynti ba peit ngan pynïaid ïa ki ba kin ym jynthut shuh bad ban shong bad nga junom. Ngan pule biang, ong, kin wan phai da ki ummat bad ka dohnud ba lwet. Ngan phai pat na ki haba ki duwai bad kylla kaba mut. Ka lynti kaba pynïasuk ïa phi bad U Blei, ha kaba phin ïoh ïa ka jingmap na ki pop ki jong ngi, kaba ngin ïoh ïa ka jingïasuk bad U Blei, kaba ngin ïoh ïa ka jingpynim kum ki paidbah ki jong U Blei. Dei tang kane ka lynti bad kata ka jingkylla kaba mut ïa kaba la record hangne ha Jeremiah 31, ka dkhot ba 9. Nga kwah ban ong ïa phi, kane ka dei ka jingkhot ka jong U Blei ïa ka jingim jong nga bad jong phi. Mynne nga pule ïa phi ïa kaei kaba u angel u kren ha ka jingïadei bad U Jisu. Da ban khot ïa ka kyrteng ka jong U Jisu, da ban pynim ïa ki briew na ki pop jong ki. Bad mynba U Jisu u wan sha kane ka pyrthei, haba u wan sha kane ka pyrthei, u wan ïa ka ban pynim ïa nga bad ïa phi. Hooid, u la ïap halor ka diengphna na ka bynta ban siewspah ïa nga bad ïa phi. 2000 snem mynshuwa u kiew halor ka diengphna na ka bynta ban ïap halor ka diengphna, ban shah ïap na ka bynta ïa ka ban siewspah ïa nga bad ïa phi. Ka Baibl ka ïathuh ïa ngi ba ka snam ka jong u ka jaw na ka bynta ban sait ban pynkhuid ïa ki pop jong nga bad jong phi. Bad ka Baibl ka ïathuh ïa ngi ba ka met ka jong u la pynwet na ka bynta ka jingpynim ïa nga bad ïa phi. Ko ki baieit ki jong U Blei, sa katto katne, kumba shi taïew thik, ka pyrthei baroh kawei kan roi ïa ka sngi Christmas. Kynmaw ka jingwan ka jong u, ba u wan sha kane ka pyrthei tang kawei, bad kata ka long ban pynim ïa nga bad ïa phi na ki pop jong nga bad jong phi. Hooid, baroh ngi la leh pop, ngi la duh lehnohei ïa ka burom ka jong U Blei. Ong ka ka shithi sha ki nong Rom, ha ka lynnong kaba 4, ha ka lynnong ba 3 ka dkhot kaba 23. Hynrei ka dkhot kaba 24 ka ïathuh ïa ngi. Hynrei long ka jingnguh ïa U Blei kaba na U Jisu Khrist, ïa kaba u la ai ha nga bad ha phi ïa ka jingmap bad ïa ka jingpynksan ïa ngi na ki pop ki jong ngi. Bad nga kwah ban ïalam ïa phi ïa kane ka janmiet, ko kiba ïeit ki jong U Blei, Em, don kam re tu te. U Blei mo, hoi tum lei lei. Ha kaba U Blei u ong ïa kito ki kyntien, haba kin wan phai sha nga da ki ummat bad nga dohnud ban weng, ngan phai sha ki haba ki duwai ha nga bad ki kylla ka jingmut. Ko kiba ïeit ki jong U Blei, ba don ha kane ka jaka, ym don uwei uba hok, ym don uwei ruh. Baroh ki la leh pop, ki la duh lehnohei ïa ka burom ka jong U Blei. Hynrei nga kwah ban ïathuh ïa phi ïa kane ka janmiet ba U Blei u wan, u la phah ka ban ïa U Jisu sha kane ka pyrthei ïa ka ban pynim ïa nga bad ïa phi. Bad ïa ka jingwan ka jong U Jisu sha kane ka pyrthei, la ïathuh lypa ïa ka naduh Genesis. La kren ïa kane ha ka Salm, ha ki nongïathuhlypa. Bad nga kwah ban ong ïa phi, bad ka jingthmu kaba U Jisu u wan sha kane ka pyrthei, u ïathuh ha ka ïing ka jong u Sakhaios. Ha kaba u ong, nga wan ban wad bad ban pynim ïa kaba la jah. Ha kaba u ong, nga wan ban wad bad ban pynim ïa kaba la jah noh. U ong, nga wan ban wad bad ban pynim ïa kaba la jah noh. Ha ka ïing ka jong u Lebi u ong ïa kine ki kyntien, nga wan ban khot ym ïa kiba hok, hynrei ïa kiba pop sha ka jingkylla kaba mut. U ong, nga wan ban khot ym ïa kiba hok, hynrei ïa kiba pop sha ka jingkylla kaba mut. Bad nga kwah ba phin sngewthuh ha kane ka janmiet ba ka jingwan ka jong U Jisu sha kane ka pyrthei ka long ban wan khot ïa nga bad ïa phi sha ka jingkylla kaba mut. Namar dei tang kane ka lad ïa kaba ngin ïasuk bad U Blei. Hooid ngi long kiba pop, hooid ngi la leh pop, hooid ngi la duh lehnohei ïa ka burom ka jong U Blei. Bad nga kylli ïa phi ha kane ka janmiet, na ka bynta jong phi baroh kiba ïohsngew ïa kane ka tyndong jingsawa. Ngi don la ki jong ki pop, ngi don la ki jong ki jingbakla ha ka jingim jong ngi. Ngi don la ki jong ki jingpalat, bad ngim sngewthuh ba ka jingim jong ngi kan poi sha ka jingpynrem. Hynrei nga kwah ban ong ïa phi ha kane ka janmiet, ai nguh ïa U Blei ba lyngba U Jisu Khrist uba wan ban khot ïa nga bad ïa phi sha ka jingkylla kaba mut. Bad tang kata ka lad ïa kaba ngin ïasuk bad U Blei. Kynmaw ïa kane, kane ka janmiet. Lada ka dei ïa phi, lada ka dei ïa nga, lada ka dei ïa ngi ïa kaban kylla kaba mut, ïa kaban aiti la ka jong ka jingim sha U Trai, to ngin phai bad ngin pynrit ïa lade ha ki kti ki jong U Blei. Ha ka Testament ba rim ïa kane ka jingkylla kaba mut, la khot ïa ka kaba phai sha U Trai. U Blei u kren ha u Isaïah ka lynnong ba 55, ka dkhot kaba 6 u ong ïa kine ki kyntien, wad phi ïa U Trai katba lah ban shem ïa u, to khot kyrpad ïa u katba dang hajan. To pynman u ïeh noh ïa ki lynti bymman jong u, u riewbymhok ïa la ki jong ki jingmut, bad to un phai sha U Trai, naba un sngewsynei, bad sha U Blei jong ngi, naba un map phar. Naei un ïoh ïa kata ka jingmap? Haei ngin shem ïa kata ka jingsngewsynei? Ka Baibl ka ïathuh ïa ngi, dei haba ngi phai sha U Trai, haba ngi ïeh noh ïa ki lynti bymman bad ka jingmut bymhok jong ngi baroh, kaba kren ïa ka jingkylla kaba mut, kaba da ka dohnud baroh, ba u Jeremiah u kren ha ka 31, kaba ka dkhot ba 9, haba ngin phai sha kata ka dohnud baroh, ïa kaba ïam bad ka dohnud kaba lwet. Bad da ka Baibl ka ïathuh ïa ngi da ka jingkylla kaba mut, U Blei u ong, ngan phai pat sha ki, bad ngan map ki pop jong ki, bad ngan pynkhiah. To U Blei un kyrkhu ïa phi ha kane ka janmiet, ko kiba ïeit ki jong U Trai. Ngan pule ïa phi kawei ka bynta na ka ktien ka jong U Blei ha kane ka por. Bad sa tang khyndiat ngin leit noh sha ka jingduwai. U Jisu uba u kren shaphang ka jingkylla kaba mut, na ka Gospel ka jong u Lukas ka lynnong kaba 13, ka dkhot kaba 5. U ong ïa kine ki kyntien, lada phi kylla ba mut, phi baroh phin jot noh kumjuh. Lada phin leit sha dujok kata ka sngi, ym namar kano kano kawei pat, ym namar ki pop kiba phi leh, ym namar phi pynïap briew, ym namar phi duh, ym namar phi klim. Hynrei dei tang kawei ka daw, bad kata ka long namar phim treh ïa ka ban kylla kaba mut. Namar ba ngim treh ïa ka ban kylla ba mut ban phai sha U Blei, ban aiti ïa la ka jong ka jingim sha U Blei. Dei na ka daw U Jisu u ong ha ka Gospel ka jong u Lukas lynnong 13 dkhot kaba 5, u ong lada phi kylla ba mut, phi baroh phin jop noh kumjuh. Sa shisien ngan pule, U Jisu u ong lada phi kylla ba mut, phi baroh phin jop noh kumjuh. Kam pher phi im bha katno, kam pher phi leit sha ki jingïaseng, phi shakri ïa U Blei. Hynrei ka donkam ïa nga bad ïa phi ïa kaba ngin kylla kaba mut. Ka ktien kylla kaba mut ha ka ktien Hebru ki khot ïa ka metanoein, kaba mut ban phai sha U Blei na ka pyrthei, ban phai sha U Blei ha ka hok na ka jingim baphot, ban aiti ïa la ka jong ka jingim sha U Blei, ban phai na ka jingdum sha ka jingshai. Bad nga kwah ban ong ïa phi, kaba pynlah ïa u briew ïa kaba un phai sha U Blei, dei tang kawei ka daw bad kata ka long lada u ithuh ïa la ka jong ka jingim. Lada u sngewthuh ba u donkam ïa ka jingkylla kaba mut, ïa kaban aiti ïa la ka jong ka jingim sha U Trai. Kynmaw ïa kane, ïa ka jingkylla kaba mut la ïalap ïa ka da u Ïoannis, la ïalap ïa ka, la kren ïa ka da u Jisu, la kren ïa ka, la ïalap ïa ka da ki synran ki jong u Jisu. Bad u Jisu hadien ka jingmihpat ka jong u, ha ka Gospel ka jong u Lukas, ha ka lynnong kaba 24 u ïathuh ïa ngi, bad ha ka kyrteng jong nga yn ïalap ïa ka jingkylla kaba mut shaduh kaba kut ka pyrthei, na kaba sdang na Jerusalem. Nga kren ïa ka janmiet ïa ka jingkylla kaba mut ha ka kyrteng ka jong u Jisu. Ym ïa ka jingkylla ba mut namar ka jingeh ba ka jingïaleh kaba phi ïakynduh, namar ka jingpak kaba phi ïakynduh, haba phi im ka jingim kaba sniew phi kylla bha. Hynrei nga kren ïa ka jingkylla kaba mut kaba ha ka kyrteng ka jong u Jisu, ha kaba ka ktien ka jong U Blei ba ha ka kyrteng ka jong u yn ïalap ïa ka jingkylla kaba mut shaduh kaba kut jong ka pyrthei. Bad ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh ïa ngi ïa kane kaba la kren ha ka Kam Apostol, ha ka lynnong kaba 10, ha ka 17 ka dkhot kaba 30. Ha ka Baibl ka ïathuh ïa ngi ba U Blei u leh u bym tip ïa kita ki aïom jong ka, u leh bym khmih thuh ïa kita ki aïom jong ka jingbymtip. Hynrei mynta u hukum ïa ki briew kylleng la kylleng ban kylla kaba mut. Ka jingkylla kaba mut ka dei ka hukum ka jong U Blei, kaba u hukum ïa ki briew baroh ïa kaba kin kylla kaba mut. Namar khlem kane baroh kin jot noh. Bad ka Baibl ka ïathuh ïa ngi ba ka jingwan ka jong u Jisu sha kane ka pyrthei ban khot ïa nga bad ïa phi sha ka jingkylla kaba mut. Bad u ong ïa ka jingmihpat ka jong u ba ka kyrteng ka jong nga yn ïalap ïa ka jingkylla kaba mut shaduh kaba kut jong ka pyrthei. Bad nga kwah ruh ba nga ïeng ïa kane ka janmiet ïa kaban ïalap ïa phi sha ka jingkylla kaba mut. Ko kiba ïeit ki jong U Blei, phi don ki ïing ki sem ki jong phi. Ko ki briew kiba don ha kine ki umsning, phi don ha ki dukan ki jong phi. Phi don ha kito ki surok ba phi ïeng, ha ki jaka kiba phi ïeng ha kane ka khyllipmat. Nga kwah ba phin ïeit ïa la ka jong ka jingim. To ngin ym long ki briew ki bym sngewthuh ïa kata ka jingdawa ka jong ka ktien ka jong U Blei ha khamtam kine ki sngi kiba khatduh. Baibl ka ong u leh bym khmih thuh ïa kita ki aïom jong ka jingbymtip. Hynrei ha kine ki sngi kiba khatduh u hukum ïa ki briew kylleng la kylleng ïa kaba kin kylla kaba mut. Nga kwah ban ong ïa phi tang kane ka lad ïa kaba kan pynlong ïa nga bad ïa phi ïa kaba ngin ïasuk bad U Blei. Kynmaw, wat la pule ïa ka ktien ka jong U Blei mynne. Bad kata ka long na ka Kam Apostol ka lynnong kaba 2, ka dkhot kaba 36 bad kaba 37. Hadien kaba la ïalap ha ka sngi Pentekost u Petros, Baibl ka ïathuh ïa ngi ba kine ki briew ki la kylli ïa u Petros, u ong, A para, kaei ba ka dei ïa ngi ba ngin leh? Kaei ba ka dei ïa ngi ba ngin leh? Ko kiba ïeit ki jong U Blei, kaei ba ka dei ïa phi ba phin leh? Ba phin ïoh ïa ka jingim kaba bymjukut. Kaei kaba ka dei ïa phi ban leh ïa kaban ïoh ïa ka jingmap? Ktien ka jong U Blei, Petros ruh ka ong to. Mynta kaei? Ïa kine ki briew ba ong, kaei ba ka dei ïa ngi ba ngin leh? To phin kylla kaba mut. To phin kylla kaba mut. To phin kylla kaba mut, ong ka ktien ka jong U Blei. Ha ka Kam Apostol ka lynnong kaba 2, ka dkhot kaba 38, ka ïathuh ïa kine ki kyntien. Ka ong kumne, to ngin ïa pule ïa kane ka por. Sngap ïa kaba ka ktien ka jong U Blei ka kren ha kane ka janmiet na ka bynta jong phi. Ngan pule ïa ka ha kane ka por na ka bynta jong phi kiba don ha kane ka jaka. Bad na bynta jong phi baroh kiba ïohsngew. Namar kata to kylla kaba mut. Pat wan phai khmat ruh. Bad ïa pyndam noh ïa ki pop jong phi. Ba kumta kin ïa wan ki aïong shong pynngat ha khmat U Trai. Namar kata to kylla kaba mut. Ban ïa pyndam noh ïa ki pop ki jong phi. Ka Baibl ka ïathuh ïa ngi na ka ktien ka jong U Blei. Nyngkong Petros lynnong 3 ka 19. Ha kaba ka ong ba U Blei u mon ïano ïano ba kin jot noh. U mon ïano ïano ban jot noh. Hynrei ba baroh kin poi sha ka jingkylla kaba mut. Ba ma nga bad ma phi iwei pa iwei baroh kiba ïohsngew kane ka lynnong jingsawa kane ka por. Blei um kwah ïa ka jingim jong nga bad jong phi ïa kaba ngin jot noh, ba phin jot noh. Hynrei ba phin poi sha ka jingkylla kaba mut. Ba ngin phai sha U Trai da ka dohnud jong ngi baroh. Ïa ka jingkylla kaba mut ba ngin aiti ïa la ka jong ka jingim sha U Trai. Phai noh na ki lynti bymman jong phi. Phai noh na ki pop jong phi. Phai noh na ka jingim kaba sngewbiang. Na ka jingim kaba donkam ïa U Blei ka jingim ka jong phi. Phai noh na ka jingim kaba sarong. Phai noh na ka jingim kaba ïaid ïa la ka jong ka mon. Ban aiti ïa la ka jong ka jingim sha U Blei. Kynmaw ïa u khun sarong awria. La record gospel ka jong u Lukas ka lynnong kaba 15. Ïa ki lai tylli ki pharshi. Ïa ka pharshi ka langbrot kaba jah, ka suka kaba jah, bad shaphang u khun sarong awria. Bad la record hangne ba ka Baibl ka ïathuh ïa ngi. Kawei pa kawei na kine ki jingïathuh ïa kaba U Jisu u kren hangto. Ong ka long ka jingkmen kaba khraw na bneng na ka bynta uwei uba kylla kaba mut. Nga kwah ba ka bneng ka kmen, ki angel ki shad kmen na ka bynta ka jong uta uwei u briew uba kylla kaba mut. Bad ka ïathuh ïa ngi hangto shaphang u khun sarong awria. Hapdeng ka jingim kaba u ïaid wir. Hapdeng ka jingim kaba u pynlut por ïa ka por bad ïa ka spah ka jong u. Ha ka jingim kaba thala. Dei ka khyllipmat kaba khatduh ha kaba u ithuh ïa lade. Ba u sngewthuh ïa lade ba ka jingim ka jong u ka don ha pdeng jong ka jingkut lad. U sngewthuh ba un sa ïap, u ong nga hangne ngan sa ïap. Ka pynlong ïa u ban shim ïa ka jingrwai ïa kaba un leit phai sha u Kpa. Ba kaei kaba sngewtynnat hangne ka long ba u Kpa u ap ïa u khun jong u lano ba un wan phai pat. Naba u tip ba ka jingim ka jong u khun jong u kan poi sha ka jingjot kaba bymjukut. Un poi sha ka jingïap lada um wan phai pat. Bad ngi ainguh ïa U Blei ba u khun u wan phai pat. Haba u kren ïa ki kyntien shuwa ïa kaba un wan poi sha ka ïing jong u kpa, mari u kpa la mareh ïa kaba un wan pynkynduh ïa u. Baibl ka ïathuh ïa ngi ba une u khun u ong, ko Pa, nga la leh pop ïa ka bneng bad ïa ka khyndew. Ngam dei shuh ban khot ïa nga u khun jong me. Hynrei une u kpa shi kyntien ruh u khlem kren ïa kata ka pop kaba u la leh. U khlem kren shi kyntien ruh ïa kata ka pop ïa kaba une u khun jong u la leh. Namar u tip ïa kane kawei ba u khun jong u da shisha u la leh pop, u la leh palat. Nga kwah ban ïathuh ïa phi kane ka kren ïa ka jingïeit ka jong U Blei. Ka jingïeit ka jong U Blei na ka bynta jong nga bad jong phi. Ba u la wan ïa ka ban ïap ha la ka diengphna na ka bynta ki pop ki ryngkang jong nga bad jong phi. U la wan ïa ka ban pynim ïa nga bad ïa phi ban siewspah halor ka diengphna. U ap ïa nga bad ïa phi tang kawei ban phai sha u. Ka pher ka pop aïu ngi la leh ha ka jingim jong ngi. Ka pher aïu ngi la pynsngewsih ïa U Blei. Nga kwah ban ong tang kawei kaba donkam ïa nga bad ïa phi ha ka janmiet ba ngin phai sha u. Namar nga kwah ban ong ïa phi, u map ïa ki pop jong nga bad jong phi. Ïa ka jingïap ka jong u halor ka diengphna u la siewspah ïa nga bad ïa phi. Tang kawei kaba u ap ïa nga bad ïa phi bad kata ka long ïa kaba ngin phai sha u. Ko kiba ïeit ki jong U Trai, kane ka janmiet ngan leit noh sha kaba kut. Bad nga kwah ban ïathuh ïa phi ïa kawei ka jingjia na ka ktien ka jong U Blei. Bad kaba la ring Gospel ka jong u Lukas shaphang u riewspah bad u Lasarus. La record hangne shaphang u riewspah bad u Lasarus. Bad ka Baibl ka ïathuh ïa u riewspah ba la ïap u leit sha dujok. Bad ha dujok ka Baibl ka ïathuh ïa u kordit naduh katta katta. Bad hangne nga kwah ban ïathuh ïa phi balei ba kren ïa kane ha kane ka janmiet. Namar ba ka jingim ka jong nga bad jong phi kam shong ha ka jingdon ïa kiei kiei baroh. Kam don ha pynshong ïa kiei kiei baroh, ka jingdon ïa kiei kiei baroh ka jingim ka jong nga bad jong phi. Hynrei nga kwah ban ong phi, hato ngi don ne em ïa ka jingim kaba bymjukut? Hato ngi don ne em ïa u Jisu ha ka jingim ka jong ngi? Baibl ka ïathuh ïa ngi ba une u riewspah hadien ba la ïap, u la hiar sha dujok. Bad ha ka dujok ka dei ka jaka jong ka jingkordit, u don na pdeng jong ka jingkordit kaba khraw. Bad nga kwah ban ïathuh ïa phi dei ba u don ha dujok ba u sdang ban sngewthuh ïa la ka jong ka jingim. U sdang ban pyrkhat ïa la ki jong kiba ha ïing ha sem. Ha ka jingkordit kaba khraw u ong, ko pa Abraham, to phah ïa Lazarus ban wih ïa ka shympriah kti ka jong u ban pynjaw ïa ka shyntur ka jong nga ha ka kordit. U don na pdeng jong ka jingkordit kaba khraw ba phi da la poi ha dujok. Ba dei ha dujok ba u sngewthuh ïa ka jingim ka jong u, balei ba u poi ha dujok. Bad ka Baibl ka ïathuh ïa ngi, u kyrpad ïa u pa Abraham, u ong, namar nga don san ngut ki para jong nga. Phah ïa u Lazarus ïa ka ban leit ban ïathuh ïa ki, ban ai ka jingmaham ïa ki ba kin ym poi sha kane ka jaka jong ka jingkordit. Pa Abraham, ki don ki jong Moses, ki don ki nongïathuhlypa, ki don ki jong Elijah, ai ba kin sngew ïa ki. Hynrei u ong, ko pa Abraham, to phah, lada uwei na ki nongïap un leit, kin sngew bad kin ym wan sha kane ka jaka. U ong ba kin kylla kaba mut ba kin ym wan sha kane ka jaka jong ka jingkordit. Dei da la poi ha dujok ba une u briew u sngewthuh kata balei ba u poi sha dujok. Ym dei namar ba u riewspah, hynrei da kawei ka daw ba u khlem kylla kaba mut. Namar kata u ong ba kin kylla kaba mut ba kin ym poi sha kane ka jaka. Nga kwah ban ong ïa phi, u Jisu u la wan 2000 snem mynshuwa. Bad ka jingwan ka jong u ban long ban khot ïa nga bad ïa phi sha ka jingkylla kaba mut. U Kpa u kwah ïa uno uno ban jot noh. U Blei jong u ba ïeit ïa nga bad ïa phi da ka jingïeit ba bymjukut jong u. Um kwah ïa ka jingim jong nga bad jong phi ban jot noh. Hynrei baroh ba ngin poi sha ka jingkylla kaba mut. Namar tang kane ka lad ïa ka ban ïasuk bad U Blei. Tang kane ka lad ïa ka ban ïasuk bad U Blei. Ngin leit noh sha ka jingduwai ha kane ka janmiet. Kam pher ei ei phi don ha kane ka por. Ha ki ïing jong phi hangne ha surok, ha ki dukan ki jong phi, ha kane ka janmiet, ïa kaba phin phai sha U Blei ban ong, Trai, nga wan phai sha me da ka dohnud jong ka jingkylla kaba mut ha kane ka janmiet. Ban aiti ïa la ka jong ka jingim sha me, Trai. Nga kwah ban phai noh ïa ki lynti bymhormai. Nga kwah ban bret noh ïa ki jingmut bymman jong nga, ïa ki kam bymman jong nga baroh. Bad ba ngan aiti ïa la ka jong ka jingim sha me. To ngin leit ïa ka jingduwai ha kane ka janmiet. Kam pher ei phi don ha kane ka janmiet. To ngin phai bad ngin pynrung ïa lade sha U Blei. Ha ka ïing ka jong u Levi, ong, nga wan ban khot, wan ban U khot ïa nga bad ïa phi sha ka jingkylla kaba mut. Baibl ka ong, pynlong ki hok jong ngi baroh ki long nang kyrdan jong ka khmat jong U Blei. Ong, ngi sngewbha ban Lehse phi lah ban ong, ngan kylla ba mut ïa kaei kaba ngan ju dei. Ngan ju pynsngewsih ïa no ïa no. Nga kwah ban ong ïa phi, ka Baibl ka ong, phi kylla ba mut phi baroh phin jot ha u Jisu. Kynmaw ha kane ka janmiet ka don kam ïa nga bad ïa phi ba ngin shim bor ïa ka ban phai ban aiti ïa la ka jong ka jingim. Uba ap ïa nga bad ïa phi ba ngin phai sha u. U Blei u kren ha Joel 2, dkhot kaba 12. U ong, wan batai ïa u Trai, phai sha nga da ka dohnud. Da kaba ïam bad sngewsih namar ki bym kiba phi la leh. Bad to kad ïa la ka jong ka dohnud, te ym ïa la ka jingkut. Namar nga long U Blei ba kynrei ka jingïeit bad ka jingisynei. Bad uba kloi ban mad. U Blei u ong, wat mynta hi, to phai sha nga da ka dohnud baroh. To ngin phai sha U Trai da ka dohnud baroh. Da ka jingkylla kaba mut, ong, Trai, ngam kwah, Trai. Ngam kwah shuh, Trai, ban im da ka jingim. Nga sngewthuh nga long u khun sarong awria, Trai, nga jingim. Nga phai bad nga aiti ïa la ka jong ka jingim. Nga kylla ba mut ïa ki pop jong nga bad ka jingleh jong nga, kwah ban sngewsih. Na kane ka jingim kaba nga im, Trai, na kaba jingim. Bad nga aiti ïa la ka jong ka jingim. Kam pher ei phi don ha kane ka janmiet. Nga kwah phin Duwai ïa kane ka jingduwai. Don ong Trai, ka long ka long ka long. Phi lah ban buh ka kti jong phi ka long ka jingduwai, ka jingduwai. Duwai na katu ka jaka kaba phi don. To ngin ïa nang ka jingduwai na ka por. Kpa, nga wan ha khmat jong me Kpa, nga wan ha khmat jong me Kpa. Nga ainguh ïa me Kpa Jisu, ïa me Kpa. Ngi kren ïa kane ka janmiet Kpa, ngi kren ïa jong me Kpa. Kiba don ha kane ka jaka Kpa Jisu, kiba don jong me Kpa, Kpa. Kiba don Kpa Jisu, ngi sngewbha Kpa, Kpa, kiba don ïa ngi sngewbha jong me Kpa, Kpa. Kane ka jingkhot ka jong me Kpa, kane ka janmiet Kpa, Kpa. Kpa, Kpa Jisu, ngi ïa ka bam ka Kpa. Shi ka jingkylla ka bam. Me ong Trai, lada phi kylla ba phi baroh phin jot da kumjuh. Me ong Trai, ka ktien ka jong me, me ong ïa ngi jot da. Ngi baroh kin poi sha ka jingkylla ka bam Trai. Ngi ong kin sngewbha ïa ka Trai ka janmiet ka Trai. Ngi phai sha ka Trai. Ngi ba ngin kwah ban leit sha ka jingjynjar, sha ka jingkyrmen, ka bam, sha ka Trai, sha ka Trai. Kumba u riewspah u leit ko Trai, Blei jong nga Trai. Ngi duwai ko Trai, ka janmiet ko Trai, wan ïa ka pynim ko Trai. Wan ïa ka ktah ko Trai Jisu, Blei jong nga Trai. Wan ïa ka pyllait ko Trai, Blei, ka jingshah theh shah khum ko Trai. Jong ka pop ko Trai, Blei jong nga Trai. Jong ka jingkwah brai ko Trai Jisu, Blei jong nga Trai. Wan ko Trai Jisu, ka siewspah ko Trai, Blei. Ïa ki khun ki jong me ko Trai, Blei, ka jaka, ka janmiet ko Trai. Kiba shah shkor ka ktien ka jong me ko Kpa, Blei jong nga Trai. Haleluya, haleluya. Nga wan pat, wan mynta, men dang sngap jingïalam jong nga. Nga wan pat, ka dohnud la. Nga wan sha me. Nga wan mynta. Nga wan pat, jingjakhlia. Nga wan pat, wan mynta, men dang sngap jingïalam jong nga. Nga wan pat, ka dohnud la ka. Nga wan sha me. Nga wan mynta. Nga wan pat, jingjakhlia. Kane ka por, kane ka por, kane ka por. Kane ka por, kane ka por, kane ka por. Phi don ha ki dukan ki jong phi. Phi ïeng ha ka jaka ka phi ïeng ha ka por. Ngin leit ka duwai na ka bynta jong phi. Namar don ka pyrthei ba don kane ka jaka, namar kane ka jaka ka don ka sngewthuh na ka jong ka jingim. Ba ka jingim ka jong phi ka jngai na U Trai. Phi kwah ban phai sha U Blei ban aiti ïa ka jong ka jingim. Phi don ka jingim, phi don ka jingpang. Phi don ka jingsngewsih, ka jingpang. Nga kwah ban ong ïa phi, ka por. Ba U Trai kwah ban kyrkhu ïa ka jingim ka jong phi. Kwah ban pyllait ïa phi na ka jingim, na ka jingim, na ka jingshah ban beiñ ka bor jong ka jingdon jong ka por. Kwah ban pynim ïa phi na ka jingim, ïa ka ban siewspah ïa phi. Kumne ngin leit noh sha ka ban pynlait ïa ka jingïaseng. Hynrei ki pli ka lad ka bynta jong ka jingim. Phi don ha katu ka jaka phi sngewthuh ïa kaei ba kren ha ka jingim. Ba ka dei na ka bynta jong phi. Ngi kwah ban duwai na ka bynta jong phi. Lehse ka por ka la slem phin leit phai sha ïing. Hynrei nga kwah ïa ka ba phin ai por shipor ïa kane ka por. Trai ïa ka phi. Ïa ka jingim ka jong phi. Ïa ka ba phin pynlait ban wan ban phai ban aiti ïa ka jong phi. Pynlong ki jing, pynlong ki jingim ka jingim jong phi. Ngin duwai ïa ka por ka bynta jong phi. La ka dei ïa phi ban mih na dukan sha khmat ngin duwai na ka bynta jong phi, phi lah ban leh. Phi don ha katu ka jaka, ha kaba phi ïeng, phi lah ban wan shane, ïa kaba ngin duwai na ka bynta jong phi. Shu wan ban ïeng hangne hapoh, ngin duwai na ka bynta jong phi. Ha kane ka por. Ngan ïeng ngan phi, ngan ap na ka bynta jong phi. Kaba nga aiti sha ban. Ha kane ka por. Sngewbha ktien jong U Blei ïa ka janmiet ba la kren. Ba ka dei ka jingim jong ngi, katba ka por ka pat tir, ba ngin aiti la ka jong ka jingim. Namar kan wan ka por ïa uwei pa uwei u briew. Uba pynsah ha ka pyrthei ka dei ïa u uba ïeng ha khmat jong U Blei ban ai ka jingkheiñ. Ba ka jingkylli kaba khraw ka long ba ngi la leh aïu ïa U Jisu Khun jong U Blei? Ïa U Blei U Kpa ba bneng la phah sha ka pyrthei. Hato ngi la plie ne em ka dohnud ka jong ngi ban pdiang ïa u ha ka jingim ka jong ngi, ïa ka jingkylla ba mut, ban phai noh na ki pop, ka jingbymman jong ngi baroh? Lashai nang don ka jingïaseng ha kane ka jaka. Ba ngin sdang 11 baje hangne hapoh hall. Bad ngi la khot sngewbha ïa phi ba phin long laitluid, ba phin sngew laitluid ban wan sha kane ka jingïaseng. Ngi la duwai namar kane ka jingïaseng. Ba kane ka jingïaseng kan ym long tang na ka bynta jong ngi, hynrei kan long ruh na ka bynta jong phi. Wat ai ba ka jingsngewniam, ka jingsngewpher kan wan lane kan pynsngew ïa phi. Hynrei ngi da khot sngewbha ïa phi ba phin long laitluid. Wat ryngkat ka jingdonkam ha ka jingim ka jong phi. Ngin ïoh ban duwai, ngin ïoh ban khot kyrpad lang ïa U Trai. Bad ngi ngeit ba U Blei un jubab ïa ka jingdonkam ha ka jingim ka jong phi. U Blei un ïoh ban kyrkhu ïa phi, U Blei un ïoh ban kyrkhu ïa pastor, U Blei ïa sam ka ktien ka jong U Blei, bad ïa phi iwei pa i baroh kiba la shah shkor ha kane ka janmiet. Leit sha ïing, pyrkhat ïa la ka jong ka jingim, hangno phi don. Bad kynmaw ïa phi ba U Jisu u don ha syndah jong phi. Kam pher phi don hangno, kam pher phi don ha ka jaka thiah, kam pher phi don ha ka pata, kam pher phi don ha ka jaka leh awria, kam pher hangno hangno phi don. U Jisu u don hangta. U ïai tied ïa ki dohnud ka jong phi. Ba phin aiti la ka jong ka jingim sha u. Kam pher phi mad ïa ka jingkmen, kam pher phi mad ïa ka jingsngewsih, kam pher phi mad ïa ka jingkthang, ka jingduk, ka jingkyrmen. Hynrei hangta U Jisu u tied ïa ka dohnud ka jong phi. Ba phin khot ïa u, un ïai ap, ba phin khot ïa u ha ka dohnud ka jong phi. U Blei un ïoh ban kyrkhu ïa phi. To ngin leit, un ban pynwai noh ïa kane ka jingshakri ha kane ka janmiet. Ko Pa, ngi ainguh ïa me ha kane ka janmiet. Ngi ainguh namar ka jingbha bad ka jingisynei ka jong me. Ngi ainguh Trai namar ka jingïeit ba kaba phylla ka jong me. Dei ka jingïeit ka jong me ba la pynlong ïa ngi kumne kumba ngi long. Trai, ngim jin ba la ïap noh, ngim jin ba la don shuh. Hangne nga sngewbha ban kynmaw ban ring mynsiem. Namar ka jingïeit bad ka plan ka jong me ïa ka jingim ka jong ngi. Ngim kin la don hapdeng jong ka jingeh bad ka jingïaleh kaba ngi ngim lah shuh ïa ban lait. Hynrei namar ka jingïeit ka jong me ngi lah ban don ha kane ka jaka. Trai, ngi ngeit ba ha kane ka janmiet ki don ki mynsiem kiba kordor ïa kaba kin plie ka dohnud ka jong ki ban khot ïa me ha ka dohnud ka jong ki. Ban ong Jisu, don jaka ïa me hangta. Trai, ngi sngewnguh ïa me. Kyrkhu ïa kawei pa kawei ka jingim, kawei pa kawei ka dohnud ïa kaba la shah shkor ha kane ka janmiet ka ktien ka jong me. Kin leit na kane ka jaka ryngkat kata ka jingkyrmen pat ïa ka jong ka jingim. Ba Blei ngi dang don U Blei uba dang lah ban map, uba dang lah ban isynei ïa ka jingim ka jong ngi. Ngi ai sha me ka burom, ka jingïaroh baroh. Ka duwai noh to ai ba ka jingai ei ka jong U Jisu Khrist, ka jingïeit ka jong U Blei U Kpa ba la bymjukut, lem ka jingïasyllok ba pynshait bor ka jong U Mynsiem Bakhuid, ïa shong sah ryngkat bad ngi lem bad kita baroh ki riewkhuid kiba ïanguh ïadem, kiba ïamane ïa me bad kiba ap khmih ïa ka jingwan ka jong me sa shisien pat. Naduh mynta bad shaduh u bymjukut ruh. Amen. To ngin ïa lai sien ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai, ïaroh ïa U Trai.